cái topic kebangan ai menta kasngi ke jing hikai kalong choose Jesus. Kani ke jaka menta kasngi ublei uang choose wisely. Hai pijiet yok suat. Ya kepertai ne pijiet ya u Jisu na. Tingin pit nakakatian ka jang ublei na. Galatians 6 verse 7. Galatians 6 verse 7. Kaniya katian ka jang ublei ka angkum ni. Don't be misled. You cannot mock the justice of God. You will always harvest what you plant. Ka ay ka ba ubriw ubed ya katahi unyo od ru. Kakatian ka jang ublei ka angkum ta. Manhakan ni ikomam dang le ikatuka check up. Day ha class alive ki bawan tikla yo ki le sapang gani ka check up ikomam ile check up ma kumba check up ki doktor ma philet phidan jingpang phidan ka ai ba phi ngau tlon phidan kam dawai khlan philet ki doktor te ile e gani ka check up te bun pha bo ong ba ki dang don ka jing tlot ha ka jing dom ngam tip day nam day na asu ong hi mga day to namar nga khlam don hatu kasi tinganget kin don hakata hi kajing dom kajing bishni kajing sarong bun day ki kajing tlot ki bangi don ha kajing im gajongi kajing long gajongi te ngayo ipede ba kani ka way ka ba utray ong kum ha kani ka verse hang ni ong you will always harvest what you plant. Pin yo ot daga ega ba pp bed day na am ti hang ni utray ubo jingkali ba mano ba who planted it mano ba sha bantung yu tau utung mano ba tung ma kata sha jingkali mano ba tung hakata ka jing im ga jungi kita ki jing long bingin long kumta i ai yo ta u ei uba uksuat menta pidom pa pidon ka jing dom han hajaka ba pi pen kum ki khun ki jong blei ma haning akran ki khun ki jong oblei ngam kran ni ki breu ki bampa tip yu blei pi baro ha ni phila tip phila wan de ni jaka kum ki khun ki jong oblei tangla dom phile kum no to shujuba pita tangla phila dom philem no Keran kumar nang ta bok yakiyit nang ta ha oh pet kamera dan gibatia nong try mo da dam nong tang banja itu jing dam pitia no bam ja shu ma te kita ki ba ngi jule kum ki breu da ngem phai shublei dan ba ong phai shublei pem phai shublei ha por ba pidam pem wat jing yaram no blei shulit shukang yela dia kamera ha pilit pitia bet ha knyum oh best answer kata le knyum de knyum bha ji sa bi ma dam yo li ka bamut tangkat tali tela kut henry ke ai ka tien ka jong ublei ka ong resist the devil and he will flee away from you aja ka bangin ho ni dom ngam ong ba kalong pop ban dom tamanai le pop ni dom tamanai kren kulmar dom tamanai pen hurt ikiwe ka jing dom ka jong pi ting haba dom ni la kren kulmar dei hadu bakiwe la mong ka kham kani ka ktien ka jing ka ong ka ai ka bangi keren ka wan ra jing em ka wan ra ni la ban pen yap ru da kani ka ktien ka jangi ting i domi ki khun ro a pha yat no pha kom kita ro ngi jo ong ngi jo keren ngi jo ong ta ngi betti kita ki ai hajaka bangin phai shublei resist the devil ka ong ka ktien ka jong blei ya le persha ya uksut pia ban ya le persha yang persha yu mde ba pino kum scooby oi
Wan nang sno shishu skubi phin le am tang skubi la deb artat un sno ya phi tiok su ro phi le kum tu kum bale igik sau ulang umuk sau fikra un nang sno ya phi ngai skubi ju sno ya nga ju not hiru ban sno namar bale wat sno ya nga ju sno te ngaro ngalem tayuk suit ndai pada ba pling asau thu uksau tamo tang pangam so tenat hi manga hiken ti uksut ngin lek kam ta resist the devil and he will flee away from you anong ye fi pe hani mo ngakwa ban lech chakani ka yo ni uksut ngakwa ban pe yakani ka ban om no yo ni devil uni uksut udan kiminians ki jong u ngashi tenat haban pet tu ke Flaminians but ijek man try jek it ha tu Flaminians ki shek lewat ki boss ma ki ong ki wat ki boss ki jang ki hadu ba teng ki le bit ki mle kum bakwa ki tu ki boss ki haban pet biang lewat boss biang henry pen lam hauk suai ru don kita ki minions ki jong u udon ki minions ki jong u henry ki le kat kum bau ong ma u ti long kum ni uksut nga noya piu long ba wan shi wan kum ba ong ma ka tien devil ba ong stride out in one place they again and again stride out in one place again and again wan shi wan ban stride out ulong kum skan perjong uskan pishai lam na am wan shi wan kan tha baro ting nakatu ka ju ka baula adap kan tha ru yo kan tha nang tu riu so bang shu philam na me kata buk skan wan shi wan perjong dei deu skan perjong wan ban wan shi wan kum tu ban ting ngi yo penyap no te de ki bun ngi lem no dala bun than mla shu penyap thap no awan senang ni thap mla dei ti dan tang arteli mlong tu ki blei thau ki badan saw santeli dan saw santeli te biang thap ana dien thap ana khmat re ngidan tang arteli de thap tang nang ni kum ni mla shu do wan chani sadar hak ba khaddu dan kam odomos la ne all out ma ban ya rap yu tau perjong ban laj ni kita jing sha kan tha mar ngakan mau sha sora ni bun perjong bha phi anius perjong sora leun kan tha phin da tat ngali la sadak lut ka kejat phin lam ani perjong sora hadu bangi haban thiet tu odomos ba he bha ni ta odomos bet mangi mo balik sora ki so thu ta odomos sikit bet phin ta tang khan dia rom long ta odomos bet kum taru ka ju ka jing long men sim ka jongi ka ju jing long men sim ka jongi uksuat un pha de kini ki minions ki jong u ki ta ki jing ki nong trei ki jong un pha kum ha kita ki jing dom ki jong phi ki jing bishni ki aida bun ha ki jing sngo sarong nang ta ki bun ki ba phi sha te hauk suit ki dei kita pada ki dei ki minions ki jong uksuit ki bawan ban pele don bor ya phi kumta phin dom shi dom de don tang ka wei ka jing long tang ka wei ka jing duna dang la dei dang la te pan te la kam ting kawan pat nak diang kamon la sokumar le kum no menang le ai te wat odomos kan tha perjong i wat odomos te wat ken yu blei hakani ka por ken wat phai shublei namar kita ki jing dom ki jing telot ki jong phi ha ki jing long ki jong phi amdan bala banyaram wat dei mei jong phi ronom la di pa jong phi ronom la nga shubu jeden ne jek un dan ka anger issue ngam la banyarap dei o ngan kren ngan pen i ngan ei henry ka ban pen kalahi kalong bet ublei amen katahi un pen kala wat ai lat resist the devil and he will flee away from you kamuto ka jong soi kalong bantu ban penyap bat ban penjot tu ya ka ai untuk ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei un penyap ya ka jing long men sim ka jongi un penjot sandan aduk mangin le ran man phai biang shoblei
kata kamu tu ko jang u phi mật uk soi de parlo jang phi se kidan ba ang uk soi te de parlo jang a ya thia lang ya bam ja lang de lẹ cái bật uk soi te la o ai phi mật lẹ cái se bật uk soi hả phi ai la uk soi la de bartat pat nyon ya phi mật u ye se ya phi oh ngai ye palat tinga ani Malvin I'm so in love with you uk soi nom ta ka but ka jong u phem tep u kwa ban pen jot ban tu bat ban pen yap ya phi kata ka de ka moto ka jong u ba un ba ka jing ya de ka jong phi bat u ble un pen yap no shi san don pa phen nom phai te shub le phin le ran san don man phai shub le kata ka de ka but ka jong u ka but ka ba khrau ka jong u le ka de bit ba un tan ya phi man tan lang sha du jok cái phi ông bên tan mình định party lăng ha chal ya le enjoy lăng chingi hoi ha party thì phi enjoy lăng bạn được suốt phi enjoy này phin đây yap be phin le chơi phin thi kana man ta kasngi yo klam thi kana ta kot yap shibet mi nani orang tu yap lem no em tong akan prophesy kata Ndai kata pihak ban sengau tu ba kabut ke jong uksuat kalong bit bantan yang ni kikun ke jong blem di tang kikun jong blem wat ya ka perthai ru untan ba kin ngom lang sya kata kapung geding bat kumta hiru hakipor ki bangingi telodong uksuat ru un kejet lut ya ke jeng long mansim ke jongi ladangi pen sngap ladangi ailat ndai hakani kapor ngakentu shisha ya phi ba resist shisha ya le persha da kata ka bor ka jong phin dei da ka jing duai ka ba phi phai shublei phi shong bat ublei phi phai shublei ong trai ngas ngo thu ngamla manga dei pela ma me trai amen ngas ngo thu ngatlot hang ni trai ngaduna hang ni hendrei trai ya le ma me ka ai ka bangangan la shisha bangan ngan man weng lut kita ki ai barok ki bawan ban bentot ak ni ka jing em ka jonga ka jing ade ka jonga bat me weng shi sandon try ai bangan la sha bangan focus tang ya me kata ka di ka jing do wai ka jong phi pen phai shublei bat ka ka ba ukwa utrai pan na benta jongi tingin ya phai na ka tien ka jong blei na 2 Corinthians 6 verse 14 hadu 18 2 Corinthians 6 verse 14 hadu 18 ar korin nriu khat sao hadu khat pra tungin ya puli lang ya kanika ktien ka jong ublei pika ktien ka jong ublei ka ong don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? What harmony can there be between Christ and the devil? How can a believer be a partner with an unbeliever? And what union can there be between God, temple, and idols? For we are the temple of the living God, as God said, I will live in them and walk among them. I will be their God and they will be my people. Therefore come out from among unbelievers and separate yourself from them. Hang ni wong utrai. Therefore come out from among unbelievers and separate yourself. Kani utrai kwa ayu yangi kalong ba in penyaklat. Yala di nakatakarukom im jong kani kepertay. Penyaklat nakarukom im jong kani kepertay. Artali kita gi rukom penyaklat mo ngabu kibun kirukom penyaklat ri ngabu artali hang ni. Tingin ya pai kaway mo kapoy number 1 separation from sin. Kajing penyaklat na kapop. Kaya kabaw kwa utray kalong yakata. Hakapon
every time bagi pen kila pen ka pertai katan ka le uksui tiu le da ka bor ule da ka bor ban pen le pop ya pi ban pen jangai no blei hen ring yo I pada ka jing I ka jom blei ka kham krau yo I ka ta every time bab kila pen re ka don bit ka conviction ban phai biang shu blei ki phai shu blei ru amen ni nga do yo I sabat nga da kamen hiro la da kila phai kini ki bala long sak ma ngai I da ki wan phai le ong arsha ka e ka baki ki yo bakila du ong arsha amen tang ba wat pet ken pi yo pi pet wat phai dien yo pi baki phai dien ki we nga rongan phai dien ngan yo arsha em wa le kai ba duk suit nga la ong ya pi mlong man le kai ba duk suit yo la da pi phai dien yo pi wan shu ba it yo pi ong tata ngala le bye tang mi yo issue ka ba ma ka lom ta wat phai dien ngam de ba nga ai men sim ngai men sim ki tu ki bala phai dien ba ki wan phai su trai kam ai men sim ki ya pi ki bam pat phai dien yo pi le phai dien miang han dei ka ta phin lap ha ba la da kat nu ka nu ru ka pop ka tan yang ngi ka per thai ka tan yang ngi dei ka jing iet ka jong jisu ka wan lam miang bangin poi biang kata kacing ada ingin don biang kacing ada kebacan bat utrai amen tu wat lek kai mong kani teng dei ngi ngom ba ngin om no teng ngom ba ngi let utrai ngi let hoi don ki bru ki balet utrai ki om ba ni ngan let kumbang along de kimi ru kimi kumbakilong don singkala kadai ka don hut ka jong phi te phai shuble haba phiwan chi sha hakum kita ki jaka pis ngotho baudon uble phai shuble it shuble ong try ong shem bangan pen kala si saya ngam de bangan shuan ngan chule men le ngan long tang ka jaka bangan ri tengen bikin ong kibreu ni mo ite tila kala Insyanya no ya I ne kum kita te kidan ki ai bengingi ya lenti tang ban suang hayeng ba ni ila kala insyanya no di le chai re dang thok pat de le chai ru kum kita utrai itanan ikum kita ki bale man le itanan ikita ki bale man le andre itanan long kai ka ba ka do nut ka jangi ka pan te la dangis ngothuk ngi dunaru de iduna ngi telot re trai ngas ngothuk ngatelot ngawan kenang sameru bangat telot check up yang mo file itu kelas check up yang try ngetelot ben klan yang hang ta ngas ngotu ngadan kam si saya me ngas wat lit hagi yang mani tang ban syuri tengen wat lit hagi jaka syakri kibaki syakri ki belai tang ban syakri belai tang ban syuri tengan ni ladi taman soang em ni hang ni to ngan sulong kum ni de dang lami nang ni ngalong biang kum chu hi wat let kum ta phai be chu belai ong try ka don kam ya me le ma me PIT si sha te hang ta PIT si sha da ro nut ko jong pi baro pis ngau thu ba pidan kam phai da ro nut baro ong try ngam la manga re man pela ma me amen Tikabaar pada separation from religion. Pila ban ong num tamo. Separation from religion mod kajing apan kajing penyaklan na kaniam. Pen ngakwa ban ong yang piba. Ujisu dei kaniam. Jisu de kun jong ublei. Ukam wan chani ka perthai ban seng niam. Ban seng balang menta ki por ngam kwa ban ken tho na ngam kwa ban ken no ya non re ka don kata ka e ka ba utrai ong bangan ong happy ban pelai lut ya pi namar tieng hayeng tieng ka balang tieng dami balang lum jing tep bet tang kata bet te pi Malingo bangat katabit ngai paru men hatu mo pangalet ipai mong yang pangami tamalong iong bet ba kadi ka kamyap kam im de pi gani pilem no ko ngam tip mo
yang pia pem tep ongan tep onga shani au jisu te nga kham shani ate la di onga shani au jisu pha ma u te ban mi mo pha utrai te ngi mi la slam ba shi sha ngi dang long jing shi sha ngim don kata ban ong ban mi no ndai la slam shi sha utrai bu yang a kapor ka banga ngalet shwa ka tu shwa ban net sora ngalit chayeng imi keran yang ayong ba pipi ale gini gi a ma pilek ki baptism pilek ki communion pilek ki ni hatu ka de shan am no try imi kali kata im tieng ya ka balang im tieng I tieng long ba yok pen so si te yo blai to ho tho ti ha bible to ngan saya keran ma hapo bang ya keran bat utrai atai kapor ngaya keran ba utrai ngong ani trai long dang perkhat chai kata ka jing ong ka jing I long ngala thach te ban le man le long la thach namar I im ong ba ni ngatieng balang tamalong thach te namar wingi dang don ha ka balang ka long te te ngi hang tu hi trai ong mi no ushom da tinga klempat yo ban krani hal ngata kasngi no ya pi tinga dang duai ngaduai hi te ja ayu kat badang ya kisngi don ba yap shasora tu bangialit ban pendap ya ka ban tap mo ka funeral ka jang itai breu ki khot de hal hang ta ka nyo confirmation mde banga up confirmation tamalong ayo confirmation no try te ngadang ya kran bari ko mam ngong ko mam la de ban ya kran no bari hal ngong ya kran no ya itehi mla sha ngati ngong ab mo ngi sia kran no mitete hala de ka por bangin ni mi no shang sa le yu habakan ni la ai ble ban la pen I mo la ai confirmation ti hang ta ken la sedang plela chau try kum da ti jayu wan seki pastor teman basan ta le la yo confirmation shu no try kiswan met tas ngap thu hi ma le da phim compromise te ndai le da phi kwa ban compromise te phia ban shong yo to suspension class MP ngim kwa suspension ngi la ong suspension biang pi la nak jing sha te cha suspend biang shai pi mo takadaw ngi ka balang bye balang mentang ngi la kadon ka jing la luit hangi ru tang ba kadon ka jing ru ban ya cha khman ndi ka basuk ba ai ka ding phna pi mut chu ba bet tu ding phna ba ai ka ding phna ka ba kan jaman sia mo ba lot ki ba phi ban ya lenti bat utrai un ong le ka tu phi ban ko ngo am de phi ka basuk ani mi balang menta phi mut ka basuk kam de ra basuk lit cha sora tenteng pha kan san ro tenteng utrai pha ni to man tangan oi ko mam i ka kam jong phi ko mam la kut pat agree kum kita pihak ban bae ke ding pena ngi lot shisha hal ke business ki lot na ban tau try lot shisha ya ban choose te ngakran pang choose pinjet habjet ken pihak ban penya klat ya la di nang ni perthai penya klat na kita ki reunion ubreu kat nu le jinga sengman gasngi le dam dan ga jinga de pejan bat utrai umpoi shabnang mi thu yo kwe gasngi unyeng ha besan post nam ni nyeng trai ngana de dang red hadu menta san post nam ngala tre na benta jong me ngala kit kam sketri ngalit je sengman ga sunday tak porong try ngam itu me mana me ong try lem no ko ba hati tak ada ngi dan kam banjit
banyak berutrai, mende bangin compromise, mende bangin shu leanyam. Injit bangin ya cisha ban ba kata ka ding fna ka jong utrai. Ka mende ra ka basop. Ka mende ba pin shuket kam kum sketri. Shulet jingya sang man kasi ban pen iya ka dor ka jong pi. Hana pidan hakata ka register jong ka balang. Mentoy. Takadaw, dan kam ban separate yang na kanyam. U Jisu klam ngaong ya piu Jisu kam sang niam. Uwan ha shani seperti ban le yu ingi ban pen em. Amen bangin yo ay kajang em kabam jukot. Hindi nong yang tu Petros, yang hang tu Petros na Matthew, mamaya menit siya ka balang Katolik, mamaya menit siya ka Presbyterian. Uang buat yang Ukam ong memenit siya ka balang Presbyterian, memen long Hindu, memen long tu kasi dang yos ngawi ko membaong ba dan baong ba oblay baro ulang ujo hana da bun tan giblay te kumno o dali balong ta te hana la bun stang giblay bun shisha ati giblay blay tao pat tim day blay shisha giblay tao le pinlap keleng ta baong ru hap duay na benta jeng na marbaba pli isngotu kata isngotu siya tang kata tingi haban duay na may iong padengat tinakabalang te ngami kabalang bakabam so tu pa de siya pang oblay kapay jar pi benta kisngi giporde gibriw gisyate ang ta balang siya lang sa ang tu hajo si jo naya tu cho naya le shaway shulang bet hanto Henry pinlap ba menta kibriw la nang mi nakabalang balim mkwa ban kalaka ko ba chulong man kan long bet menta kum ni kaba amde ba ngayalap niam ni amde ba ngayalap yo Jisu tamalong kalong ba ngan pensngo thu ba pipin nang banjit pinjit ya ka jiet ya kanyam kataro kala bende kanyam ro ka debit ka jing syate debit kiksut ne pinjit yo Jisu na kata ka de ka we ka bau try o kwa engi bangingin yat ya takalenti bangingin jiet ya Mde bangin jiet ya kano ka ban pensngo bahatang hayeng hasem ne ka ban pensngo bahatang yang yishipor hitang bangin sngo bahayeng ile lagale Nray na yo Jisu kat hadu mentaro teng iwan ko magini ka iwan ban mani yo blay tamang sngo to yo Im so to e gajing kwa ka jong uyangi Iyad bet hakaman la jong taro ka de ka ba ya ban sngo to e gani Nde ban so to tang Jisu yangi na kupa yangi ringi de ban so to mangiru ya ka bau kwa mo uyangi Amen kita kibadan kajing syagi haban separate ya ladi na kata kajing dum dan ray ka mga yo hakini kipor kum gikun gijang ublay rupi pila amad ublay ray silyang kakazat show ksut silyang kakazat show blay wat lom ta silyang kadan bit kata silyang kakazat kam ay lutti show blay silyang kakazat show blay silyang kakazat show ksut Kalong wait kumta. Ban ngalap bahaba. Kalong no kalong katan bahati ka perthai menta. Kamtam le ki khun ki jong le katan bah ka perthai. Katan bah uksut ule bor bet. Hadu karukam ka jangi. Ni ong bet sa lifestyle. It's a trend. Ma ban riam ban bet ong nai ngim ong nai riam le style tamalong gide ban sungo thu pade ba ngiyeng nakabenta ka jong ublay mde ban riam kamakor habang bet kentay shenrang tum riam kamakor ayu hi kentay menta ki por nga don akor don burom shu long kalong bay katate salia shu ban penpau po ana penpau
la yo ilut shisha ni tenteng ya ngaya bet ihal tenteng ngaliran kan la manga ni pet chi hal pet ni tenteng ki ang mule ayu ma mentate barok ti kiriam komni mo kiriam pen iman ki leyu ngudi ka style ti itagi bas ngau kumta ti kis ngau it's their mindset kalong wai kumta hot kin mindset junkie papli kiro fimot ani kimya khonse ngis ngu tho hanne ba ngi kon gi jomble ngin riam da ka ba ngi pendan akor ladi pika ktien ga jomble na 2 Timothy penlam hanne 2 verse 9 hadu 10 tang banganum puli na dun tungan puli tang 10 for women who claim to be devoted to God should make themselves attractive by the good thing they do not they look attractive ka ba phi le ndai da ka ba phi riam man Pile kapen attract ki khun ki jomble di balong komta pen attract hanu karukom pi jan chuble yu I ani maฉันรังบ่เปะพี่ndi bu pet bu I kwa yaพี่pet bu u itanan ya ka jing long ka jongพี่นี่เป็ดอีเตจันชิชาชุบเลยนี่ลองมั้ย try ayang asit Tuwai gin you try ayang nga long fi attractive to contain ni ma try ayang nga si ito ni ngay itanati ka jeng long ni jan si siya sublay ngaong na ya pi ngam tip try ka di ka jeng long jong hi bi itanan im mal nga taray ka di ka jeng long Kali? Di Mom, di ba nga kalaw yan di? Long nga sengutu ba ngayat ba utray pelong yang ngam ni ngam ting kae ka ba nga sengutu ba long ay ba kae ka ba kita kisenrang mo ngakrani kan thai kishenrang ge ba pe phi ai ba kin pet kin itanan ik ko jing long ka jong phi ge ba phi ya jan bat ublei bat ndei tang kata ma phi phenya lam ya ki sha ublei ila dangi nang banjit takadaw hang ni ong choose wisely haka jing em ka jong phi la da phi don bat ublei ru dei ublei nya lam len ti phi ndei ba phi phin jiet kolma jiet da ka ba la tip yu ublei ki kan thai ru jiet Yushan rang ubala atip yublay. Tangga ba best tam kalong ba? Mo? Kum nga ro kan thay. Nga yalam ibaal siya dyan rang ublay. Talong ngayo iti ya kani. Kum i-charity ro. Good example. Ngayo iya kani ba? I-charity ro. Iyo inik. Long ang charity dong. Yo ining yalam ye isha ublay kalom ta piru wat ya kabriu ko ba bantip ublay ka ba tip ublay wat ya kata mo ban penjan shu ublay takadaw pi haban ngutu hani ba ngi kibriu ngi ya lenti kalong ba ngi haban jiet ngi jiet mdei rabangin shurai hi bet ong ala make decision kumni amdan bala ban pen kala henry ngi haban jiet utrai ong jiet em ngan imbet baka perthai ru bad ublay ru so okay ngan imbet Finlam shisha mentaki porde kalong kumtati ki breu ngai ki boni ki khana samlade ki em shisha bat ka perthai ru bat ublai ru ki lejinga sang ki lej ki worship ha jaka worship le ki yam baro ki kalan baro imbala kalan ni tep shola paisa ai ru tep ki o thiana shaken yam jingi la kumbal
ban lano asisha andre da hapor balami dadan bafun chal lit partino chal chal fa kalar kensan ti jinglong baladep ban kelon hang ni ladep ban ayu ban utrai re dalade kapor pada ban ong chal te chal no be titongin phai na ka tien ka jong le na 2 Timothy 2 verse 22 2 verse 22 2 Timothy 2 verse 22 Run from anything that stimulates youthful lust. Instead, pursue righteous living, faithfulness, love, and peace. Enjoy the companionship of those who call on the Lord with pure heart. Amen. Utray ong pet gran na kita kijinglong jingkwa barai jinglong samla ka jong pi pet gran na kita. Kum gi khon ki jong blai pia ban pet gran na kita. Hendai im ka jing im ka ba khoi ka badan akor ka badan buram. Dekin ba pin don akor don buram tang hayeng. Tang ban pendan buram yi kemi kpa. Hoi ka besem taning kong pada yo blai. Amen. Lada hakabari pidang le imei pa tani tips ngi pala to ka khon mo. Thang ba hakabari di pilit kelas ne pilit sei tang le ki Rai pia ban pet kerat ka tin ka jong le ko ong pet kerat im ka jeng im ka ba khoi wat le arsap uble yo ngi tin teng is ngom ba uble yo rai pelen pile khman jong ble pile pop re na ba hal na kong rin teng height ki status wow status mo pi height yo mahal kong ri mo ke ministry hai lut kita kepada nang ministry as if ublay pet kum ni le yo me ando ublay pet kum tu ya pi uyo pi bore le yo yang ngim la ban ai benang ya pi ba ngim la ra wat bore ngam ong hirup pinne pelenya kman ublay what le pet krat run away run from anything that stimulate youthful lust shisha pet krat but im ka ta ka jing im ka ba khoi la da pi kwa shisha ba pi penjan chub le yong what le re bat kita ki parlok ki jong pi ki ba dang ben phai ban tan ya pi ban phai shu shaka perthai rai let bat kita hang ni ka tin ka jong ble ko let bat kita ki ba khot ki ka kateng ka jong utrai let ya lok bat kita si sien ba phila ong ba phi dei jong trai phim la ban don phin ong sa ba em nga don parok ki badang long perthei ngam ong mo ngin don ki parok tang bangin pen ka jeng shai ka jong ni tamang yem let shu pat bat ki yem let shu nga bun ha ki parok ngan ong ya phi adik yo ni video ngam tebra ngabun ha ki parok ki badang perthei tamangam let shu bat ki re de ki dan kam jeng yaram ki o te ka jeng shai ki phai ni changa shu ble hi tamalong ki phai pada te ki te banganga don yu ble ki wan changa ai ba kan long umta mde ro ba ki kin tan kala ya phi mde ba kin tan kala re ba ki kin wan sha phi kin pan jeng yarap na phi what compromise ra ai bikin yo shai ka jong blay ha po jong pi kin la yo ka jeng shai ka jong blay kin le ran ru ban le ka ke pas new ya ban pet kran pen ya klat chi sha ya la di mba ong separation de mo ya ban choose yin separate chi sha ya la di ti yo pi ong ba jisu mo jisu ulet ban ya shong ban ya bam bat kinong pop ulet ya shong ya bam bat kinong pop ye ki ye ka pop ka jong ki ti pis ngok thu pi dang trot hang ta wa let ra bat ki namar pin sa syaitan pin sa ngop shingop sawan biang shublai sayam biang ngop shingop phat krat chi sha let bat kita ki batei ha ka jing long men sim ka jong pi ban tei
ยิ่งดอนกินกี่คลาสอะไรกี่babunกี่ยอลันกี่babunกี่ภาษาเตะกี่ pornography กี่บุญภาษาเตะฮักกี่จริงฮักฮักกี่ addictions กี่บุญเฮ้ยกี่อีpada hak tu ka kelas live kiyo ban share kiyo ban ngin omno ngiyo ban counsel ya ki ngiyo ban ai ki jing hikai ka kelas live kam de ya tang gitu ki kena ki yo pi ang o em tang gitu ki bala ma ki bala jit ki jang utrai hoi fi baro la jit tu utrai pi jit na em ma pi utrai invite ya pi ba pinwan gitu ki kelas liveนี่เลยดาฟีวันเบ็ดเดพิลัดวันเบ็ดได้ตั้งอีขณะสำลากิตแมนรถดันกัมเดหมอยองนี่ตั้งอีขณะสำลามาแล้วก็คลาสมาแล้วก็ฮับบันแชร์บันเอตนี่งี้ละแต่แมนตั้งนี่งี้ดาละทันบันแชร์งี้แชร์ตั้งปลาบละเฮงั้นสุดทุมาฟีดันกัมปะเดbanyak keren kadon kajingnya selok lang kadon kajingnya rap nyete iwe ke kelas live kadon kampa bangi bepinyawan mau nggak invite ya pi tam kita kena samlai le wat ya ja wan kedai haka Thursday deh kedai haka Thursday sawan ha balai tiki balawan te to ngam kibampat wan sawan haka kelas live pinyo ban share kadon ka jing palait ka jong ublay hang ta pin sa sngo thu ba shisha ublay ukwa ba pi pen ya klat ngani ka perthai hang ta pin lab ba ki babun ki bayat ki yat ba plim de ra ba kim yat ki yat na ki run rei ublay la pen ya klat ikina ka perthai amen kila long kita ki jong u choose wisely choose Jesus hakani ka sngingan ong ya pi choose kasong hanga bat happy karai ublay umpan bor bat ai ba ka e ka ba pi o sngaw hang ni pin mi kan dalong shisha ka bantay shisha ya pi kum ba pi wan sha ublay wan daga do nod barom de ki emotions ki jong pi jisum wan ba pen long emotional yangi hoi ngin ha ban long ni dan ka feelings bu ai ka feelings kam ong baka babakala henry kam de ba kan control maka yangi ngin control mangi kita ki emotions ki jangi control mangi amde bingin shuyam hang ni tang kita ki emotions ki jangi bingi sha hurt hano ni nga shat kalam mo ha to ne how to tangan len no shublay kalau poi shublay te dadan batuai be yam jingi akat ban mi do no chabar tang dami nang nim dan jingkala ai kan dakta shisha bandakta ki emotions ki jong piro hot wai utrai control ki emotions ki jong pin re kan don ka jing change ba phimi uji su wan chane per them de ban pelong emotional yangi bangin long ban change bangin bun pen change yangi ban pen kalai yangi amen ti ai ba kani kasngi ba phimi na kani ka jaka kan don ji sha ka jing kala pinda choose shisha ya kata ka lenti ka jong pi bat ublay amen